Ha kajing beteng geri Pakistan ban hiart ma de kabar siat de kitiar pen bethei na Shillong shaki jaka kum ha Jammu and Kashmir ha ka met jong ka khandai bat ship hoterik jemang arajar arpusan ke India kaladu ya wayu officer ubadang ha ka kam hapo Rajouri Kashmir kajing pen bana halor kajing yap kalawan ru na ki he sarkar ke India ke bakin thop no menteri rangba ke Jammu and Kashmir u Omar Abdullah Uniu Head Officer ke Sarkar ubatrai kumu Additional Deputy Commissioner ula yap haka jing syaksiat bom haka Pakistan ha Rajouri Distrik jong ke Jammu and Kashmir haka steps ngisat jain laong ki he Sarkar. Haka ni ke jing syaksiat bom arngut ki waipat kila mensaujur kat bau Additional Deputy Commissioner Uraj Kumar Thapa ula khlak no na ke jingjor ke jing bensau. Kajing penskam ia kena ka khubor kalayat hu bakajing bethai ka dei ka balawan jia ha ka ying sa jong utai officer ha ka nongba Rajouri watla kala don kajing persang ban penkit marmar ye kita gi arngut seka medical college jong ka sarkar ru Henry uthapa ula khlat no namar kajing mensau kat bakajing long jingman jong ki nong tre jong upat la penpau bakal long ka ba e bah la ong ki he sarkar Haka baya day bat kene ke jingjia u Omar Abdullah pat haka rensan X ulat ho ke khubor ke bapun sngosi na Rajouri ngila do no yo officer uba IT lut jong ke tenat sensyar jong ke Jammu and Kashmir tang menhenin ke sngi ula senran lang yo deputy CM haka leng ki jaka bat ulaya shimbenta haka jingyalang online ke bangala penyaj la ong u Omar Menteri Rangba Uliyat Hu baka jakasa jong teu he officer kala syak bom haki Pakistan but Additional District Development Commissioner jongi Uraj Kumar Thapa ula khlat no ngam don kentin ban penpau ya ke jing kendit bat ke jing snosi jonga ya ke jing du nong ka basir khai to ai baka mensim jong u kan song that ha ke jing sub la benram u Omar Earlier this morning Pakistan shelled the town of Rajouri killing the Additional District Development Commissioner Shri Rajkumar Thapa, adding to the civilian casualties and the damage in that state. We have also observed overnight damage to property and injuries to civilians in Firozpur and Jalandhar, among other places. Pej bahagi Kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya